Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. U EM in charge ka yo ulay thu bakatanat market kala de pha ya ka proposal na banta ban panba ya ki yo ki hat sha ka tribal affairs ministry jong ka sarkar pedeng ha ka bala mang ya ka pisa ka ba arfun reu klor na ka banta ka yo sor bat 100% klor sha ka yo ha ki thai nong gandong ka KHDC ka don jingtmuru ban bo ya ki kor penyo sngo ha yo do bat ban bo ru ya ki light ba yo na ka bor jong ka sngi lani ka solar street light ha ki banta jong ka yo halor gini ki phang ki ba ki perkhat bha ki long ka jingkho jingsuba ha yodo ha ba na ka liang ka hima mlim ki don da ki nong trei ki ban pun kho ya ki yo ka wei na ki phang ba ka tan market ka pe pnia ka long ba kala pha ya ka hima baro ba kin ai jing tip sapang ki jing don jong ki yo ki bala itu bat ki bumpat itu da ka KHADC na ka benta ka yodo ki la penjari ya ka no plastic zone bat ba ki la thung da ki officer ban wat ya ki jaka ban yobu ya ki cold storage area dang bon ki yo hasor bat nong gundong ki badon kam ban panpha na kalyang ke KHADC kin sa shim khia ya ka ne ka banta yudu ka dei ka yo ka ba du na ban no ha de kala don kam bandon ru ya ki solar street light kini te ya kan ru ngala da ban put option em finance te la don pisa ka council kamut ngatrai ya kan ru ngin hapan penle na ka banta ka judu ya ka bidai bat ka ne ka sanitation yo long ni ngila ju ya kran berbor par ka hima te ngila ju khot berbor ya ka hima yo se em tri ju ka hima lem bat ngila ju ya kran ya ka bidai ka jing ko ju suba te na ka lem ju ka hima ru ka don la ka jong ka market committee te ka don la ka jong ka agenda ka bidai ka ni te akabang ya kran don la ka hima ru ka shikya ba ha ka bidai ka ni mar ka hima ru ka don la ki jong ki nong trei ru ante na ka bantaban pi ya ko ka suba jong ka yo ya ki market ki bala wa shim approval hinang ni kamot ni charge by 10% ka fees ten riban ong ka nung ila collect ha do pan jing khen mo ten ri kila don ki banang wan siu tar bat ka kalas dit hi bor ga ba ki dei ban siu ki market ki ba ban siu ya ka fees 10% ka dei wan hapo khasan trick jo prima saman ka snap te ki wan siu ya ka 10% bat kin pan approval na ka benta kalis ya ka next year te na kaleng jungi namar bang impat yo ka jing khen ka batik na yan te mentang ngila da ai ya ka ne ka jing tha separo ki hima bakin sok men no ya kalis jong ki market na da ka de ki regulated la ne ki non regulated market te kum ka ne ka example hoy kumot ka ne no em jong ka hima ramrai ula da batsum met jingi na ma ngila da pang ka ne te na ka hima ramrai ne sumit bagi don lain tele ki yo apa ka hima tangba lightly akidan southly giyo lightly kide ki non regulated kawai kide ka regulated market te kum kane na try by next month lakum nuru ngin yo no ek record te ngin sa la ban ai ka ya ke jing khen ka tikna ka kila don ro ka tu kene li yo kum ba yudo ka bangila thung ye kawai ka committee ban identify na ka benta ka jaka ban sinaya ka cold storage tekani cold storage ka don kam tam bagi ni ki market ki tau market kam te nangta sakawai ru kumbangi la yakrana du ne kamot ba apo ka jurisdiction jong ka HADC kamot kila dan bon ba ki yo tangbangim yo jeng kai te kane kade ka wei ka bangi la sim ka step ba mentang ni dei ban yo no ka jing khain ka batikna kat no tli ki yo ki dan hapo ka jurisdiction jong ka khasi ya kata ngila ban yo ni ki ma ba andang la yo ya kata kat no tli ki ba de ki regulated market ki bla yo permission na district council kan no tli pada ki de ki ba la shu long hi te andang la yo ya kane kan sa in sa syong ban perkhat kumnungin in haban la kumnuru kumbakadon haka aks kamut
kiyo hi kibala de kiyo kide ban long kibala itu da district council mas west kasi helru lidang don kiyo kum sa maira sanong stonru dang don kam nangta agabede bat ka neka south west kasi helru angkyo kumut ka mokrwar ka tukula don pa ka proposal jungi te kum sa so ra nangta sekiwi-kiwi kiyo kumsa berseni sa burni ngidang don kam dan nang penbahas susu menjadi komplek kemudian bila abot mentah ke propose ke bangi mayo ban pak seduka tribal affair ministry jungka sarkar sentral government te ke propose berfait na ke bentai ki tau market bat na ke bentai ki rural market kala poi kumba prapun riu kror